Na ka bynta jong ki khun kiba kordor ki jong ngi, ha ka jingkynmaw, ha ka jingbitar bad ha ka jingkut jingmut, ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization lane ka HITO Central Body kan pynlong ïa ka jingthang mombati ban kynmaw ïeit bad burom ïa kito ki mynsiem kiba kordor, kiba lui lui, kiba la shah dkhat syndet ïa ka jingim ha ki riew thrang snam. Bad ïa ka dei ka program yn sa pynlong ha ka 12 tarik u Risaw ha Khyndailad ha ka por kumba 4 baje janmiet shaneng. Ka HITO ka kyrpad ïa kito baroh kiba don ïa ka mynsiem sngewlem ba kin sngewbha ban wan sha kane ka program, ba kin sngewbha ruh ban wanrah ïa ki mask lane ïa ki jaiñ rumal rong ïong bad ban wanrah ruh ïa ki plakat kiba la shna hi ban pynpaw ïa ka jingsngewlem halor jong kane ka jingjia bad ban thoh ruh ha kita ki plakat katkum ka jingsngew ka jong phi. Kumta kane ka long ka dak jong ka jingsngewlem ïa ka jingkhlad noh jong ki mynsiem kiba lui lui halor jong ka jingshah pynïap dusmon ha kine ki sngi kiba la dep. Kane ka long katkum ka kyrwoh kaba la pyntip da u President Rangbah jong ka seng HITO, kata u Bah Donbor Dkhar.